Kajingkieng banyai kejat ka badang shudapshnat mai hawa Moolashah Shangpung, West Jaintia Hills District, kalahap hakasngi ublay. Hakane ka jingja, kamdon kano ka jingja ka basnosi. Kane ka jingkieng kadai ka badon harum ka fish sanctuary ha Moolashah ka bahap hapo uput uang kador barshnong Shangpung kli muchut. Kane ka jingkieng kadai ka bapintre da katenat soil and water conservation dang hakini ki kendiat tayo. Laong ba kani ka jinghap kani ka jingking kala bandai na ka jingtulot kirensan bashna ya ka dobilat ka badep dung.